Shubor nakaslem jong unausan hima. Usembut Menteri Rangba Kejelau ba Prestun Tensong ulaong ba amde ban syukeno halor ka jingdon keti kita ki high level hendai de ban sei ka kerteng jong kita ki brio khnang ba ka sarkar kan phakem na kalyang ba Prestun ulaong ba ka sarkar kala bu diki pulet haringkat bagi inspektor ban pej benya balada dan gitrok ki baket palat puot kin sha pen shitom ulaong ru ba ka sarkar kala batha ki pulet bar ki enforcement bakin pej benya bagi trok kim de ban ket palat puot bat banya na ka jingking yam Kumman syukdaw ka hukum na kaying kasyari Megalia, kalaang ba amsya syu banyat kali kibakit palat shipauton ka jingkit, lingba ka te ka jingking umyam. Halor ka sinjam ba ka sarkar kala shem ha ka bayade ka jingking umyam, uba Prestun ulaang ba ka sarkar kala pa jurab banya ha ka Geological Survey of India. La armut len laingut ke enforcement. Kisabi ban check ia ka bengmitaran kat ban ki polis. Ban make sure ba kamde ban cross ya ka arputon namar katuk arputon ka bahay ka lomba including ya ka body kamde ban cross ya arputon lem kupta ka don ka siten ya ka ne ka lifespan jo ka ne bridge nak ka down liang jo ka transport department inde shu baki shu ai tang da ka jingtho ten rei kila post nta ya ki to ke enforcement bala rejia badon ki trok ki kali kiba anda kila theu anda kila siam anda kila detect ba la kono kinsim ka stern action against them Jadi orang bakumno kisah market ibarat pelat like post poton lembaga ciking yang baga don ki cikin nor baga dengan involvement juga ka high level ba include langai ki minister bat ki MVI so kata transport ai ba pidon bat di kebangan ban hong kolong ba ngamang sutu u tau high level namaria kata ruk nanga se cutip lembaga media dengan hasil bon omba pi ki media ba pitho ya kan niru da verify ba kamu tu to high level name say kita high level kena mungkin pakem ki kita ki batu ki kita ki ba don kap kata ka involvement man omba yakit sau san photon ya nang ni nasrok nang ni na po umyang ndai tang ta na ka min road makanaru bala da don kata ka illegal movement of drops ngatrai ndai ban om bersyukur kono nga asong dong haba pi kenok rubat kesebut kesaki kesetar kedang ba komo pi action ngide ban sim na kalian ka state government te ka ba ara ka bidai berkata ka kesuk na mamtip aman ong pi nging la ai construction ka ba klaim ba itu ki officers ki ba don duty but police but enforcement naman ong pi kini ki inspector enforcement ngim jubu ong syaki inspector enforcement mentah ka keting ibu yakin inspektor enforcement rengkat bat ki pulit bakin le ka bedon kam ban pentingna ba ndai ban cross arpo metrikton ka ba kentup ya ke jingkia jong ka kali bakin ya nang thena po ka jike dang kade pi ngim don mata ka jingbom don mata kalau namar baya kan ni kade ka jingke ka ba naduk mensua ka ba ong no la take over lemba jong ka national highway marketing latip bah kade national highway te ban ong bangin restrict bangin le mangi kam don jung model namar ya kan ni ngong pi la han over ban peniat lemba jongka nahai kabade ka national highway of India te de maki kiba kit play kiba le na dong sodong wat la ka de mengena ke jongi wat la de ke jiking ka bangin le ya ka check dam ka min dam ten rei ngong pi ngim ban se ba ni na ka misel ngi nam la ban le until less lada ngio isi siapa kat technical report ko ong bala seba mlong su close down kata kan ya da penutan nrei kat technical report ka ngio kalau ban na kata kadau bangi restrict ya kan ka karing ka pasti na ka lai pho na ka sau pho poi tang hadu ar pho don ka ba kata ka di ka crossway ka kentup bat ka jingkia jungka kali kai ke senjam jo sarkar ka pakat na kali men nungkong ngila pha ya ka detail survey ngila engage you architect jumi kabenungkong ule ka survey ka banang tu na ba sa don ka ka puting jom ki sipayan tu kila ale kabyang tenri anangi pha pande ya ka report siya po ka GSI ka Geological Survey of India ki kilet ya ka study ya ka soil condition but na dong sedong te na kalian ka GSI ka ai report ba umlong ban le tu namar ba ka vibration lani ka blasting kabar lada nisna ka tu jingking kala berkata ya kan existing ya ka bojo kan existing jingking te menta
ka second option ka mengile kalau ba ngiyat menta ngila sedang ngila IT hau arkitek la sedang menta ban survey downstream syate chapo nama kadon ka tu jiki rim kan tambah tham syate chapo but nakaliang jong unu arkitek ulalej survey but menta ka survey jong ki kadang ya agaba verbally ulah pentip yang haru bakal feasible banle ngin mi hak tu ko surok ka balai chapo ka industrial estate nang ta kan mi pada syate chapo kan mi syate sha mari cross ke jing pulit ke ngong tu ga don tu ga ai tu ga fabricate tu kan cross chatai kan cross ka meeting point ko lang hadin la cross ke tu ke jing pulit kan sabi direction tu